ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. All Meghalaya Pharmacists Association Klapan Pau Gajing Persha Gajing Pin Manapat Ba ka Meghalaya State Skill Development Society Panajing kay Pentibet Iki Pharmacist. Uno acting John ka Association usamla Imes John Simli Uloong. Bagani Gajing Persha kalong na marba Gajing Puli kedai professional course kemudian lai benta bat hadu sau benta kad hadu bandayo ke kedan doctorate. Hakabe day bat kani usamla Imes John Simli rethu ur bakaseng kalapha ka jing tho sha ka Directorate of Health Services MI ban pin singe wad ka jing le internship jong ki samla badang shupas ki pharmacist assistant haki CHC PHC dispensary sub center bat haki we ki jaka ajing sumar jong ka sarkar jilla namar ba kalong persha ek pharmacist act kandai spa sapupra. Nakalian ke all Meghalaya Pharmacists Association hagani ka si bat hagani ka por ka pamanta isu ban bentit ba gani ban pensngau khamtam hagi perlok pharmacist lembat hagi khun samla jong ka jelahi berokoi te kai ka dau ka bangi kum ka association nagapur sakapur ni iba lemba kani ka Meghalaya State Skill Development Society nilai juye kraniki hot ngisultanat ya kejeng ai training kejongki hagi kus ke bapher hane hagi kam ke bapher henry kerpang ya kene ka pharmacist assistant lane ka pharmacy assistant ya ka bakila display haki poster kejongki nilai ju kraniki bangi ong ba nai ai training ya kene ka kus namar kade ka professional course henry nakaling kejongki kinang yai deteng te lada ni pai haki benta habide bat kene ka kurs kalong ka ba bat kalong ka ba kham haki jing puli ka jungki bat ki benta jung kene ka kurs ki dan hadu lai benta kum ki pharmacist lane sau benta hadu ban yo doctorate namar ngidan ka benta ka ba ki dan ki diploma pharmacist nata ki B Pharm lane ki bachelor pharmacist nata ki M Pharm master of pharmacist kita lagi doktor of pharmacist bagi PhD research scholar lah penung ki bala yo ka doctorate bagi research te lemba kejing pentelun baik te jong kene ka skill kene ka jika ai training ni panse ban thono saka department bane siapa Directorate of Health and Family Welfare jong ka jela Meghalaya ka jongi namar ba kane ka jingle jong kini ka pin jenjar ki samla hot ki samla ki dan kata ka jing thmu ban pule gine ku sandre lingba ka jing ai training ka jong pi ka pin jenjar namar balai namar ba kane ka skill ka jong pi ngam tikna ba kala yo approval na PCI namar ka kus ka professional course ka ba khandiat ya ka jing pule ka de arsenal dan re gine ka small skill ka jong pi ka jong ki kadang tang hendru benai labang lai benai hadu hendru benai kum ta ter te kani kalong persya ya ka pharmacy act ka kendai spa saupra nomor ha ka pharmacy act la keren kepang lane kala batai syai ha ki section to care te la da pinang ye pen la na pia ye pen telun ni kini benta kan pen sitom kan sitom tang ye pi hendru ya ki samla ki bala ngop ki bala lek hak tu ka training ka jampi te nagaling jung association ni isnai ya ki samla namar ba kam dei kalenti ka ba ki haban yo ya kata ki jingnang jing tip havide bat ka pharmacist professional course te ngila pha da jing tho te nagaling jungi ilabu ba nai ailat ya kini ba kindang pentelun ya kini ai jika ai training bat ngi khangla tu bakin lek internship nomor pi menta hakini ki hospital kuma civil hospital menta pat ki private hospital ki lek internship ki ong ba ki lek internship nomor haba lek internship pidi ban pas ka kurs diploma la ni degree ka baret ka diploma te handre haba phim dan ye kene kerdan te nakaliang jungi kung ki pharmacist berkuat ni khang hendrai kidan ketu kat ni hadin bangila khang
kilit cikibor bahalor ngintip ya kita kibor bahalor nomor kawan on kamuan dah kejing tho bakin pentulun ya kata ka jing training kejuki tekin lang ya tulun bet te nimban se ni labu dah kene ka jing tho harangkat ki justification ka bingi ai ha ka sarkar lan bag ni pensiong nang rem ya ka pharmacy act kat kandai spa saufra kat kum ka section number R kala batai syah yang tu kiba kidehi ki registered pharmacist kendai pandap ya kena profession kum ki pharmacist ka berit ka kus kalong ki diploma nang ta ka section number 10 kala batai syah yang tu ba kinu institution ki di banyo ka approval na ka Pharmacy Council of India te nang ta ka bakham yaki lada kini ai pin lanai lada kidang yele chetu kidan ki section ka sepule ba ki section number lifeway section number section sabu R ki dan ki class hantu ki bala khang persya ba ki professional course khabede berkene ka course pharmacist kimla ban sule jubor klem da don kata ka qualification ka babiang ke kabaar habide bat kene ka Meghalaya Pharmacy Council hoit na kaleng juga association ila jukran bat nila jusong meeting na kapor sa kapor dekat ki head jong department habide bat kini ki benta ki bangi anut na kapenta na sarkar maka dia fulfill ke nagaling juni kerpat banbiang saisen ba singapha pendep no kloy kitu kimat ki bangilayat khamtam ya ka Meghalaya Pharmacy Council ban pelong no election ha kapor ka babiang nomor ba ni singuthu bat nila jusong meeting him na kapor support ki kam kelanang yadbet kelanang ya rinti te iko ba kin pen kloy no kan ya kan ni ka benta